Good morning to you all, my friends and my viewers. Di kani kadai ka sngi ka balai jonga hangi ha Paris, but menta ka sngi nga ai kubli step ipi balro iwe pa iwe, but hatu pitip ba kalong ka yang ga menta ka sngi ka bakat pang ba namar balai ngampat jusem dhara dala de yala de kawai ru kalong bang kadi kasian meningkong yang nga bangan sem dhara hari nongway kata kawaman hapa France ha India tia ngala sem la naka jelala jang shawai ka jelaru ngala ju sem teng hi hendai kadai kasian meningkong yang nga bangan dhara hi bangan sem hi dala de namar ba imdon email ba imdon email he shini imdon ina na ti nga ha ban sem hi dala de yala de aling in pet kumno ngan sem bat kumno kan long de flashibon sa ba nya pet pen kod ya kanika video bat balay nga sem bat ngan lit siya ero ngan sa pen iya pi kalong kasngi ka bakal pang jonga ti to aling nya pet menta ti hangi nga pendat ya kajan sem tinggal ada ni haban naman ni dai ki khasi tingi hap sem sha nakadiang sha kaman tinang to nakaman sha kadiang pa de kaniru kalat ka video ma kam da shai than ka video wat snowy ai namal ba ngamla ban ay ka ya ka jing shai na mga habbo hi ya ka camera sha po ti was no ya kata nga haban bu camera hapo pat ngan haban sem ladi ti ngayo ipinyo isyan na hi tinggal ada sem nakadiang siya kaman ti menta pa di sa nakaman siya kadiang ti nga kwa banya thu ya pi baro ba kalong ka ka ba om ka ba jinjar henry ka basuk lada pidon kaman ba pinriam ya kanu ka riam khasi tenrai jongi la ka de ka khasi panar boy niwar ka ru mjudon ka jing nama belai hamen sem hi ngade ka khasi ha ka jing ya jing yang jonga ngan longum ka khasi but haka riam karampang ru ngade ban pen I la ka riti doster te namar kata parlong hangni ngala da ban riam da ka khasi tenrai bat ngan let pen I pi kumnu ki brio ru kin react ikani ka riam jonga la ki itenan ne la ki tip bakade ka riam khasi ne kumnu tingan pen I pi bro ti aling ni pe menta kumban shethu ma ba kani ka conference de tang mga kakasi ka ba asya manjid tinga don minta hangi marwe ngariam hi nga penwandor hi ti ngangit ba kibriyo mo kibayo I nakaway kadi kinom nyoben nani kinom iben ya ka riam khasi ka jongi khamtam ya nga na mahangni kibun hi kibariam formal ani kiriam western ti minta hangi marwe ngan ngariam takariam khasi paka ka jongi khule shibun di parlog hangi nga bansa ngi syo shiphang namar bagadang slab hangi po Paris shaniti slab ko maslab shilong hi di hangi kalong ka ika ba ha banap kalong ka ba kan ika conference room kalong ka ba kan ika hall ru ba man syam na dumani nga buat iki bayat try lang ru amlap shu da pipe hang ni laki jong ki ri ngidon hangi ki Indians ngidon hangi ki Bangladesh but ngidon hangi ki French ti kalong kay ba janjar bhai ni ban panjing bam hangi hindi ban bam ru yo bam kum bam yang don ka ja hangi hoy kadon ka Indian restaurant tang ba ngaway plata la meat bakalong ka pakriat ba hangi internet ru kam don ti ka janjar bhai yangi bangin khamtam yanga mo ka janjar bhai yanga na maka international roaming jonga kamlong
phone nga use ka Airtel ngala phone ka Airtel henry ki ong baka prepaid kimlong ti parlox ngubhaban ya le no da ka postpaid la da pikwa ban wan ba na mabakan long ka data roaming bakan long ka international call ti menta kasi ang dayo le han ya ka video na malbang ibon kampalan hapo jingtray ka don ka session jangaru menta kasi tingam da don port han ngam yo an pi jakay pi sha hindi tangi to video lang ko jangaman ni ba ka kasi man ko jangabang sam dara bat hang ni kading kriat lapalan bat kalong kaig ba so si hiro man ni na mabakaslap no tingi nganam yo let shoot shano menta kasi menta kami chini ba ting hi damit ban net kai ti tang manen hi ngayo ban net kai hapo I feel sa wa hen ngin sa page pala siya kasi ngin let siya